Ngi aingo yu try katno kalong ifi ka ba ngobang gen banyo man syakri yu try. Amen. Na mau try upenlong yangi mangin syakri yu. Ni dei ki ai mo. Hade try ujit yangi mangila man syakri yu. Kata ka dei ki pela. Amen. But hang ni ka singa kwa ban kran na tin ka jong utry na ka shti ka ba nungkong yo anes kalnong ka ba saw ka de khot ka ba saw. Nga juang iki ni ki lightly ki shti ba ka de ki shti jong ka jing it. Bo Yohanes utho bangin ya pet hang ni ko ong kum ni ma pi pilong na ublay ko kun hep te pila job thiao yakita naba ulong uba kam krau uba happy ban ya uba haga pertai mono ba kam krau uta uba hapo jongi ban uta uba nagai haga pertai ngastunat hang ni nganong fing ni puli hang ni ki por ka khot ka san bat ka ba hunri ka kran hang ni ko ong kum ni ngan puli bang sa chi sien ko ma pi pilong na ublay ko kun hep te pila job thiau ya kita naba ulalong uba kam kra uba happy ban uba haga perthei kita kila long na ka jonga perthei na mar kata ki e kren na ka jonga perthei bat kata ka perthei ka sngo ya ki mangi ngilong na ublay uta uba itu yab ublay usngo yangi uta ubamlong na ublay sngo yangi nabakane ni itu ya kata ka mensim jong ka jing shisha bat kata ka mensim jong ka jing syukor ni itu ya ka mensim jong ka jing shisha bat ka mensim jong ka jing yu syukor pito nam hang ne ka tin ka jong trai ka ong kam krau ta badan hapo jongi ban uta badan ha ka perthei hakini ki lai tili record ka basaw ka basan ka ba hunrio pincham Arsien ka ba ong gumne ma pi pilong na ublay. Hagada khot ka ba riu ruong mangi ngilong na ublay. Hagada khot ka ba san pat ka ong ki don pat ru ki balong na ka jong ka ni ka perthei. Ngilong na ublay na perthei na. Nano? Na ublay baro tikna ne? Pi ba syok sedien pi tikna? Hoi, yes ngo. Ngilong na ublay. Hakini ki lai tili ki khot uong jan kong pi pilong na ublay. Kidon ru kibalong naga perthei but ngingi long na oblay but kene apa pin su tho ye kene ngi haban puli shwa ka khot ka banung kong bangin shai hang ni ka ba kren ko ong kum ni ko hab ye wat nget ye ki men sim baro hare pin tin ju yet ya kita ki men sim la ki long ne em na oblay na ba shibon ki nang thu palam ler ki la lit mi no sha ka perthei ka bible ka ong hang ni chapang ka men sim but ka ong ru hang ni Pida tunjuk yet ya kita ki mensim. But kidon ru kinang itu palam ler. 100 dekat basau kong pinai kuslai ya kita. Namar kam krau ta badan hapo jong pi. Baru ta badan hakani ka perthei. Kita kidong itu palam ler. Ne kita ki mensim syukur. Bu outrai wong kam krau ta badan hapo jong pi bat ngastuna dekat basau kong pila job thiau ya kita. Pila yu? Ladap job thiau ya kita ki mensim ki ba syukur ya pi. Kita ki mensim ki bayalam bakla. Kumno ki mensim ki trekam ngakwa ban batai vi kindiat. Ban sutu vi kumno ki mensim syukur ka trekam. Ngakwa ban itu khana hakani ka por chpang wei umrat. Udai ubahe ubaklan kita menta kisah setengah arja kita di Asian but African. Berkata ngakwa ban keren chpang uhati. But uneu hati nganong fi ngidan hapo Asia ban hapo Afrika ki ong uhe upoi hadu ka jing sngat ka jong u ne ka jing he ka jong u ba ka jing thau ka jong u thau kilo ka jong u ka la ban poi hadu prajar kilo wei hati lara dei ba de do yu hati nganong fi nong ba prajar fi wei hari ne na po Asia poi kumba hapo enri hajar kim da he kata kadon ka jing emper but neu hati udon pat luta. But itu nung sumar jung hati sikat nuk tin kasi. Mahut. Vio am. Ngan batai syua sipang tau luta. Uneu luta jong hati fitep. Ula ban kit na. Dau tau luta. Ars pak 30 kilo. Kaklanya hadu kata. But uneu luta ngala banong ya pi. Kala ban tanya kata ka Kumba kiong kumba katsan litar. Katsan litar. Om tang kata. Ni luta am. Kara ban la ban ars pak 30 kilo. Kalaro ban ket i sentio ibarit baharo. Ban ayak ibrio. Klan ba dapat tau luta. Kala ban trekam kum ta. Pat new hati ngano fi uhe hadu kata. Hanre uni umahot ki train yo tau hati. Hakapor badangret kim ju train bayu hati bahe nama kim la. Kidi banyo no dangret. Kile kum no tau hati badangret.
Kini te yo tahu hati lambau we telai. Ada village South India fin kita telai snap core kini te bak kamar ben. Kia te bau tahu hati ha kapor dang red la chate ha kata kejat haba udah ya haba kakut no kata telai. Haba kakut kalau babat no ya tak kejat. Hadin kata tahu hati sange no. Bat utau mahut ute beda utau telai hadu bau dalah heru. Hadu tahu hati umpet. Ha kapor bau udang red ta hati umla ban. Kedia ne ban pendekut itau telai. Handai ondau lah he ula teh kata. Handai ula don be kini kamen sim syukur hu. Manong uniu telai ukam klain ban mau. Uniu telai ukam don bor ban mau. Baru uniu hati wat la ula he kamet ke jong ula poi kata ka jing kya ke jong kum ban riu hajar kilo ru. Handai udang perkat kum tu udang red hi. Ba umla ban pendekut yo tau telai. Bat bon ba ki banget ha utrai. Kita nak katakan mensim syukur. Namar kila julong ki basyate syakom ha ubaman mensua. Hadin ba kila yo try ru ki sngo ba kimla ban pendekut ya kata jing te jing khom jong ubaman. But uneu mensim syukur utrai kam ha ki banget ba ki banget kimla ban job ya tau mensim baman. But kita tiang hadu kata-kata. Dai namar kata haba ngilek sigi jeseng ngilek sing nu ka haba kidan ki bre yo mensim baman ngilong kom no. Nganget pin kendria syua pin wut sedian. Ini kam dai ka kam jongi ka kam jong pastor siben. Pingidan hadu kata kan ngam sim syukur batang tang yongi ni tadak sifat doa ni pastor ngamla ban i tang ye ka koi ni ru. Mla ban i tang yu tang koi ni. Kam klan koi ni pi. Kan on tengah koi ni? Raja kan on tengah. Sipo. Teh sutu. Kelas sutu. Kelas sutu kam tengah kelas kuat. Wah, si pau tengka kam don bor banu tau brio na ban kata brio. Denam dai. Babat hadu kata-kata bai tai brio mla bang lain kata. Klain no? Klain si pau tengka. Sekar kan no sepukat. San tengka menurut tengka pai bahabing atau kena. Kata kador. Bat kata pada yo brio kabat bau brio mla bani. Diam. Tengi syak syukur na yam kumti hati. Fis tu yam. Ni pastor ngamla. Kedroks kan no? Drugs, sanspa kam klan pi, bain tai brio. Kan no pi buat dor la jong. Pi hab man sutu, kei ka babat dia pi. Nama ka Bible ka ong kam klan tau men sim badan hapo jong pi ban badan ka pertai. Badan kai? Hakani ka pertai don kita. Bat kini pat ki klan ka layu bangai. Ya, ki batsa ba ki bangai kim job ya kata. Hey ba ka Bible ka ong nong ka basau de khot ka basau, pi la job thiau ya kita. Dia kata Paul orang ka arkor ni nong ba khalai wa to yet ya la de la pi don em ha ka jinget mot ba job namar ke barok kalong ka bala yo tau banget ni ha ban yet de la de ngade ni em nong job namar bot sin kini ki men sim ki bat yang ngi bat haba ki bat kini ki men sim ngim lali eng sat thok ku ti hati hi wat la he tu bi nganong ngi bi la he hari umnut ban pen iu pendekut itu telai bala te kadau boleh nadu dangret latte. Ke Bible ka ongi la kaya ngi haka pop. Nadu ka pop juga kemengi la long ki ba pop ke Bible ka ong. But ngi ngo hadu la lasan ro ngi dei ki nong pop dei kata ba bon ba ki duai ki ong ba ngadei nong pop uba krau. But kham da ngi pan ma ba ya ka pop na ba ngi ngo ba kata ka pop ka bat sa yang ngi bat fitep. Usaitan usyukor yang ngi. Usaitan upenlong yang ngi ba ngi num nget ya ka jing palai lot ke jong Jesus Christ kan. Kejing yap kejong ukres halor kadeng pernah tentang kalong ka baleno naman gidang panpanaben bangidang long ki bapop habang gila ong kristan ka bamot ngide ki nong bot ya ukres ka bamot nga nong bot ya ukres ka ka ba ukres ulale nam ta jongi ngisu tho bangila lai lot ken ngim sakut sa ha kata ka pop hari bonsin ngi sakut ka daw bale ngi don ha ka mensim syukur Pakane ka mensim syukur nganong yepi kala trekam ka Bible ka ong kata ka mensim jonga jing syukur kala trekam lupa Lalu pi pulia dekat ke baar kong. Dah kini pi itu you tahu mensim ublay. Kemensim barok ke apply u Jesus Christ balawan hak dok kalong no blay. But kemensim barok ke apply u Jesus kamlong no blay. Tekane kalong kata kemensim jong unong ile persyak u Christ. Siapang ke bapilai yo sngo bakawan. But mentaken kala don lupa ke pertai. Kalau ada don lupa kan mesti milih persyak kan orang pi. Ya ke ka bau try lah keren dia kata dekat ke besar. Kada keren syai kada ong.
mà phi long na u blay habang ngam phi ngi long na u blay ngi haban su thu ka tin ka jong trongai ka ong runa ka kam apostle nong ka khat nhau de khot bar phra ngi pet lang ha ka por ka bamenta namar ha u ngiem ngi khi bat ngi long de kumba kiba naki nong thao jing ruai jong phi hiru kila ong namar ngi long ru ki khon ki siu jong u ngi de ge ki khon ki jong no itu kadang cing bakla ka translation hang ni. Ka Bible ka klam ong kun ksio. Modern Bible pareng. Yong yu offspring ne we. Nong yo pateng. Amen. Ngide gay. Ki nong yo pateng sti ki nong rom nong ba pra ka kran ni kata. Ngide ki nong yo pateng lembadu kris. Amen. He bang i khot abba kopa. Ngide gay. Ki nong yo pateng. Ngide ki kun ksio hot kadang cing bakla kun ksio. Tadi kam ki don gile kim jo kun ksio kun ksio. Kita nam bang kumta, dah jias ngau. Fi, kenapa kadang jingmut jong kata kadang jisya kata. Ublay umdan kon ksau, fi den kon ksau. Hari fi den kon you. Nong yo pateng. Ba Bible kong PM hau, pi ki hau, bar hi long hau. Ide ge, kiba M ha u, nang ta ngi ki hau, bat ngi long. Fi hakam apostol upol Ukraina kata. Ngi em, ngi ki, bat ngi long ha u. Lada ngi su thu ya kan ni. Nama upol hani u yakran hapa Athens hapa ulet. Nama kiamani yo tau blay ubau kimi thu baru kwa ban pani thu tau blay di mano. Baru wong bu tau blay pi em hau tau blay pi ki hau tau blay. Bat pi long hau tau blay. Kaka si yo anes roh ni ko ang ba. Pi long nau blay ko kon hap. Pi long nei. Nau blay, habang ngilaw nau blay ka man ngi em hau blay, ngi ki hau blay, man ngi long hau blay. Amen. Kabang mot u blay u long lambat ngi. Amen. Meneng kadang hikai mentan syabang naman. Ngaong hey u blay usa. Ngakwa ban keliso na piru. Hey u blay usa. Tay ngam yo sko don mong donut don mong mensim. Nang ta? Kanungon na bibiyong usa habreng. Sarah habreng blay. U blay usa ano? Cái address yang boleh deh habanang, deh no? Habanang, kan nunggu manjur deh habanang. Pengen syukur pi pilangat ntar, pi yang film don mesti syukur. Hatu boleh usah habanang, ya? Boleh usah habanang. Em dah hot, pi tikna. Saya saat para mau pi yang saya boleh usah, ya? Saya boleh usah, pi tep ke address yang boleh. Tikna boleh usah kan dulu jang pi. Kan nongan na pipiong pastor ngatik na ublay sa adonot janga. Fi kani di gamen sim pitebam. La ngim su tho em. Don jisen luckily to kana ai ublay sa. Kana pait ku ai ublay sa. Hayeng mane jongi. Ai ublay sa. Kan nongan pitik na ba ublay sa hayeng mane. Tarum don batik na. Ta sanu ublay sa la jana. Ha? Ngakwa ban penki ya kejinget jengpi kindiat bahkan wan kejinget bersisha gitu tak ngipoi sih mana kan ini kayeng jong blay ini pet nong bakat nyo kam apostol hi ini pet dekat kaba arpo saw utau blay ken ula tau ya ka pertai bade ki ke baro ki badon hakka bad uba haba ula long utrai ka beneng berka kundo shang ha ka yeng blay bala tau da kikti shang ha yeng blay ha feel like sexual feel like chula ta apa boleh usaha tentang, so arta tin no denem, na apa kli bro, hey cuma mentah, kenapa di Kristen hane, hey man, kikli ya fi, ingat ya Yesus, hey udon, nama ke Bible kau ublay sah haga yeng blay, bala tahu dah kikti Gibril, ublay sah hangta, berke Bible kau nak gospel jung Yohanes kau nombor sah, dokar bar sah, ublay udah umensim, udah way. Umen sim, haka Isaiah nong benriu dekat beneng kong ublay usong, hey, kakat ke jong ukadon hey, ha, beneng kay kadon ha beneng, kakat kamu diyo, jaka, shong, ne ka syukina, tangan soal nuksa, ukon rat sama, mo, itu em kon rat sama, itu nam itu na, itu em, utray ne, nah sekretariat, yang sa sekretariat. Ublay utray nay. Isa yan na pun rin kapan ng kong loong. Ublay utray nay. Na ba na yung utray? Usaa ba na yung pan? Usaang no.
kata dia kecikling ini wat you boleh usah hang no. Ini pe wei koren nong ke balai. Pi pim tip ba pi long ka yeng shong u boleh. Ông no, hey usah. Apa jongi? Toh, ngan puli susu kan sabatai hey usah. Toh, syai kata, syai puli kini. Hapi don kat no banta. Hey gay. Kamat mensiam jingem. Mo. Habada ong pi. Pi di you. Kamat nak mensiam nak jingem na. Berolai tak boleh fi amane boleh semua download pan. Yo am. Ông chong happy ka bamot happy hak jingem jong pi, hak kamat jong pi, bat hak mensiam jong pi. Amen. Hey ke yek chong jong boleh? Hey? Amen. Fi tu ka bamot pi dai ka yeng chong boleh. Ngang ada yang song boleh. Amen. Utrikam pada nak penenggen. Amen. Piyok mentah. Hey boleh usah. Hanga. Amen. Amen. Day nama kata PM hau, ki hau, bat pi long hau. Amen. Boleh usah bat pi. Nama udai kupa jong jing it. Sti Yohanes kelenong kebalai dekat benengkong ke keren ya kata. Nama bawit usong sa bat pi, amen. Gospel Matias nong gabar pu pra dekat bar po wang nganom eno ya pi ngan yai nebat pi hado ka ba why no jong ga pertai, amen. But de na kata ka Bible ka keren biang mentang ini pai biang sagasti Yohanes. Pi ka Bible ka keren ni. Kau na makaran ka mensim syukur te. Mensim ba syukur ba nong ba blay dan hakato ka jaka wat num wat sata wat haladir. De kata ngi siong try penelong yang akai. Ka yeng ka ba kentang. Orang ngidai ke yeng u blay ngi habalong ki ba kamno. Ki ba kentang ba ngi su thol ada blay udan apa jongi. Tau mensiam dah mo de u blay. Namang ngidon ha ka ya jong mensiam ba ko udan apa jongi u kam kra ba ni kai ke jong ni ka perthai. Ka ba mot pidai ki ai ki nong job. De kata apa pipang kacing pang tang nong ni so ban yap no. So ban yap no. Oh de kata u David ka Bible ka batai ko nganom yap handroi nganem. Amen. But pitip lada day ya pi ka por ban leit no ango yo try namar pile ka jaka ka kamba. Amen. Harai na situ padai ka por ong nganem. Amen. Suto ya ka ai ka ba pi pilong. But ba pi suto ya ka ni nganong ya PM. Pin kemana? Ba pi suto do blay udon bat PM. Apa blay udon bat PM u blay utip lot chapang jong pi. U blay utip na chapang jong pi. Pitip mono bala bani to kamba chapang jong pi. U dai tahu blay. Nema pi ladi na. Pi melak bani tu sepang ladi filong kumno. Ha? Sutu ba? Pi pat itu ladi ru. Itu ya. Apa pi itu ya ladi. Dia tang ma pi balak bani tu sepang lajong. Pi pang cuti saiz kat non batai perberjan pi batai hina. Ngalak manong daladi ngelak bani tu bahata. Kiwe kim lak bani tu. Fitip yo blame dan bani tu. Udah Jisu wan man bani tu yo blame. Maka Bible ka batai, bau Jisu haba wan. Wang bau blay udah mensiam. Amen. Udah penitu, bau blay duwe, masih upenitu. Kalau kumcuro ngi tu iladi, man ngi penitu iladi. Ban mangiru kami tu deu try. Bagata ka tin ka jong try ka ong. Na stage ka nong Hebrew, ka nong ka basaw dekat bakat lain ini pet. Hakani ka por ka bamenta. But dan ka jing tao ba klempau hakmat jongu. Henry ki ai baro kilong lengkot. Bat ki ba pau persya hakmat jongu. Bat ubangi ya don kam. Ka Bible ka ong kumno? Ngilong ayu khmat jong blay? Leng khơi. Long tik mti khulung khmat me pa. Long leng khoi ta. Mat khulung chai leran khmat me pa, dia leng khoi. Ka Bible ka ngilong ayu khmat jong blay? Leng khoi ka bar. Ki ba pau persya. U yo i bet ngi persya. Bat uang ngatip ru. Ya ka ba pia don kam. U blay utip nam sepang jong pi. Utip em ngai pi don kam? Ta beli ku slide pat. Beli cai yaman itro. Mayo iem. Try wang ayo ilut. Vio kata, try wang no. Ayo ilut. Try me mio sko ki keren kum no yang try wang ngamdei bekelut. Nambar pi pau persya ta ban nga. Try don kam ngatip ke vi don kam. Kan ngot hari don jin don kam ha jing im jong pi. Pi don kam pisa. Kan don kam. Dai pi mi tip ko don kam ro pada. Sio try ko don pi don kam ngan sign ke cek. Ratip, cuma mata bio arkeror hilayu. Sengkam ke kami yu finseng. Tabatai nga ke kami yu fila experience ba finseng kita ke kam kata arkeror kanum do.
Fitip dia kata try bang. Ngatip hidang la man menteri kam tang sispa tengka ngan ai so tang sispa. Nama ladang ayar kurut fin kulmar fin sok ngelik changri. Pimpan la ban pat. Fisu yang pimpan long manager bapa. Wang ampat ai. Tadi kata try bang ngatip ya ke pidon kam dia kata ai lo dia pi. Pidon kam ka jan, ai pi ka jan. Pidon kam ka bam, ai pi ka bam man kasngi. Ai kata namar utip ke pidon kam. Lada usutu ba pila don kam dak koror unai fi dak koror. Amen. Ada usutu ba pila la ta ban handal lamar bubun da yok pisah kim la ban handal kila sarong no. Fisu em. Kila ayu. Kila sarong no kita try wong amlong ban ai. Dan ki brief yok san hajar tengka ki yat kum la don san po koror tengka ta. Ngadon me san hajar. Kelibam na tang pelu tawar padap. Fisu em ngiem la dei namar kata try wong kilong lungkot yak mat jonga pi pau persyak mat jonga ban ngatip ke pidon kam. Berhaba utrai utip ngin kuslai tarai. Ya don hakan ke janmi piong ngawan hakan ke healing service nomor kabun jing kuslai ngakwa ban on vitang gawe utrai utip ya kata. Bada fisu tu pinum kuslai shoot ada mentah. Amen. Pila bin au ni pim tip pastor kun jonga ulong kum no. Trai wong tu kun mun ba ai. Dei manga bai. Pitip trai kwa ban ong isu ai bat trai. Lara dei manga utrai ke ngong. Ngala ai ti jang pi le pi ken klam senang i un dang ret. Pi bun kaman satu mentah dola jangai mentah piang kun nga pite pot dangrit suturnat di kun man ai hakti jeng kiwe banri onda la he kwa ri pat di kun ta bala ai hakti jeng kiwe asem jing emo hiyo ai kata ngi hab man sutu man hikai ki kulong kat badang red ko ang bible amen bateng teng liha kajat meri jong ngiling ai ri bi mi et ha mai ri pite email inum ri kumri fi ngang kren ko ni ke jeseng ngong ba Menshua ki bala ka haki snem nyopo prapo kendai po. Kitip abang mi yang sebab berat kilek kumno. Fitip kilek mno menshua nami. Pensyong po borni prosi mit jat turut de borni. Pi kena mentah tapi sutur. Mentah tak mi kepat suat nyet tak. Doktor sano. Kilong mentah menshua ki mi kepat satarwi. Ki pensyong po borni sem trut tu borni. Ya ki persai de borni ki lungkut. Syong jongi. Nganget pi bala dai ki prapo kendai po bila sutur kata. Kini aku mentah teh kisah kau jingit har. Keren deh kau kihap keberit. Sebangai mentah email patah cili. Nali school. Mesti ada jerhok dah kicit kelik school. Kayak per. Ya per mentah kimi pavi ke mensim kilong har mensuatu fi dor. Tashi kimi pa kilong lai Hitler ni tip no yang ni. Syak bom kumno, syak shock kumno ngem tip. Hari mentah kimi pa. Ai ngo you blay. Hari fitip. Kiba menshua pat kisai ya ki syakri jong blai barat ba ngam tip kemik pa mentah kila na man sai pat namar ki khon menshua kila rang ba lupa no dang ren ki sutho te kata dia kata blai wang bang yet ngale yo mentah tem jodon nong senang oju so ikhon julong mentah ki ong ta dia kata pasal bentai ai we jingkai ma shua be pin shot doi satu dia klei so em pakadi khon kulmar ini bi doi shua Ang try, nga syo, namar bangayit. Kumamemi aja nga sempat, namar may aja nga. Mela sempat dengan namar sempat. Bain baik. Duai, bisa duai. Bisa bebun mentam du sempat syo. Kaba mapat, ya kejuk kaba nongwan. Nama pindah pet kena mentah la arpos nam tang mante lis juti rupat nang. Bebun. Pasyat jeng syat itu kecengai ba. Syat iyo finang, syat Maggie. Kacing bamba bang tam deyu, KFC. Pipat pinang ban leyu ngam nang ei tang ban bam. Kidon mentale kita ngatip ya kata ki pak puli ta sabar ki kon li sa tang stio lapang lasu kepok ki yam kum kulung kum ta wan pai no ki me ki pa service arlak kon lawan pai biang katar song pus kon kini ei tapi da dei men chua arlak la pelut sirta jingim la sa kemper la pelut mi arlak me kampoin chen chanoro kata sirta jeng mentak kimi pagi dei nama kata ka bama ka pateng ke benangwan ki ben mi ne kimi kinong elam namar kim dan jing ba kle nganget han dai we pi we nang ne fi ki hep ki beret fin su thu ban ba kle amen dei kata ka tin ka jong trai kong pilong no blai ko kon hep pila job thiao ya kita yang noi ki men sem syukur ye men sem syukur bar su thu bo blai usa hayeng blai usa habneng kata kadi ke bersyukur blai usaha no ngidei ke address jong blai but blai la da usaha bat ngi la job teh dia kata wong namar kam krau tau blai berana po jong pi bon tau berana ka pertai amen baru wong tang kata kidon per kibrio kibadei jong ka pertai dekat basan nang to to be honest
บัดขี้เคร่นจงกับประเทศกี่สงับอย่ากับประเทศพี่ดักเคร่นมาพิมพ์สงับกี่จงกับประเทศกี่สงับกัดบ้องกับประเทศกี่เละงานน้องพี่กัดบ้องกับประเทศกิมดันจิงกลีลากับบัดเดย์เนี่ยกับบำเดย์น้องเละกับตาอย่างงี้เละน้องกัดบ้องงี้เละเบ็ดแล้วมันดับเบิลจิงกลีกี่เลยยังกงโง่ยังดับเบิลจิงกลีงักกว่าบ้านน้องงี้พี่งี้มากับประเทศนั่นมันตากับประเทศกับสงับกับประเทศมันสงับยังงี้กับประเทศกับสงับอยู่เบลย์บัดอุเบลย์สงับกับประเทศน้ำมันเบลย์กับประเทศกับยายจานเนาะเป็ดบ้ามันตาฉันแต่พิกรเนี่ยกับบ้าบักกันจำมันเสียมดันมันสงับอีพิมกี่สงับไปกับประเทศนะบักกับไบเบิลกับบัตไตหังเนี่ยกับคอดกับบันเรียวปัดกับอ่องตัวมังงี้ลองน้าอุเบลย์อุตาอุบอีทุยอุเบลย์อุสงเอาอย่างงี้อะไรพี่ทุยอุเบลย์บักกิตากี่ปรลอกจะพิกิทุยอุเบลย์กินสงับอีพิมนังท่ากับอ่องชุดอุตาอุบมลองน้าอุเบลย์สงเอาอย่างงี้นักนี้งี้อีทุยกับมันเสียมจงกับจิงชิชาบัดกับตากับมันเสียมกับจิงชุกอร์lagi itu you blengin sengap ikajing shisha kai ikajing shisha gospel yones ko ong nong bakhat nyo kajing shisha ka de kaktien kabon ngin sengap ye kai bakaktien ka jong blei ko ong lara ngim don pat de kaktien yo ngisha shukor no haki ai jong kene ka prathai ken para bang ngisha shukor no haki ai jong ne ka prathai am kalong ke ka bama namar ka bible ka ong haka de khot ka ba pra ka ju hi ke sti yones ko ong uta ubam itu ya ublay na ba ublay ulong ka jingit fitip ngi sha shukor no tatang yong ngi it palat ya me ablay haring hangi kamdon ka jingit na hangi hi kamdon ka ta ka jingit baka bible ka ong ublay ulong gay ka jingit habo ublay ulong ka jingit dei na makata ka stage kinong galatia ka nong ka basan ka ong kumne hanre uso jong men siem ulong ka jingit ka jingkmen ka jingsuk ka jingsha slem ka jing lesbon ka jingbha ka jingyaine ka jingjamnon ka bor halade kanong na pipidon ne borok khandai tli kanong biang pastor nga dei bri ba lesbon bakhamnap sudah ne non masbon kanong bang pastor nga dei bri ba ya sha slem ne kwa ban hi kai fi ni koi phenom la ban don we so la pidon borok khandai la pimdon i we ro ngan pani ya pi menta pinong kumlo pastor bi keren pet kabanong kong do bible kong ublay uday uman siem but ublay uday jingit gospel yones kong blay uday man siem sti yones kong blay uday buso jong man siem nanong kong uday gay ada fidon ka jingit na ka jingit kawan ka jingkman long tek kum tu bri ba yo samla marsin yo jingit ukman no susi na ha ka bible kong abono no bri usem ya ka tanga usem ya ka jing ba mar usem ka jingit marsin don ka jingit kawan ka jingkman kalam ka jingit kamdon jingkman kaya sno am habakadon ka jingkman utau brio ujinjar ne usuk na kala sno am antaban bar habala don ka jingsuk kawan ne habadon jingsuk am kadon be ka jingyasha ka jingsuk kawan ra ya ka jingyasha amen bat kata ka jingyasha kawan ra yang ibangin lesbon bat kata ka jing lesbon ka penlong yang i habo briu lesbon am ka bamot udai bi briu ba ka amno ka jing ba bat kata ka jing ba am ka penlong yang i bangin yai ne ya ka ban le ba ka de ka jing yai ne bat na kata ka jing yai ne ngadong e ka pen kala yang i bangin long ki bejam not klam da tanum nang ta hadin kata ngidon ru ka bor halor ladi kini kandai tli kisno shumat manta ka briu ka ba ya la ya shong ka Unti brio badi andai kaya shong badu fitep namar balik kaya shong namar baka iet habaka iet jam kalek keman wat hapadeng ka jing e ka yo i bat abaka keman am ka kloy ru ban yesuk ta ka kran be ka jing suk bat habaka kran ka jing suk am ken ye sha islam bun kala ka bamut bat habaka ye sha islam mi bun kala ka bamut am kan lesbon be kan pen kra e ka ba mi e ban ayo bat kan dele bharu ye ka jing em ka jong u kan sat ki jani e ki jong u bat om tanggata kan yai ne ro bat u hadu ka bakut om tangkata bat habakadon bat u kan jamnut bet bat habaka jamnut namar balai ka jamnut namar kadon ru ka bor halor ladi ka kwai ban thunu mu ulok ulong kumda hare ka jamnut no namar kadon ka bor halor ladi kan mau lada pimdan uwei pimdan barok khandai wan mo nga kwa iwei pastor kwa barok khandai amen bat kasdang nei kalam ka jingit pimi thu yo blai sti yones no pasaf ina pulih yang tu barok kada batai kadai ka jingit fitip ublay uwan sa ban nga ban pi balay na marba u it dia kata ke bible na bau blay ulai it kata ka pertai kan bau layu lai tino ya la jong u kon marway pertai mun manga mo pi mo
yang apa dia pi. Dia kata, no, fitip usen rang beriu, haki jaj beriu kasih jongi. Namar bu je ke tengah, no ai ka yeng la jong. Haki ke jaj beriu ka kentai namar ba je ulok ka no. Kan ma haka jinge no ai ki ke bangin dan no bai ta bai Ublay namar ba no nganong ye fi ka cat but one man song bat ngi. Amen. No ay ka benang ban one man don bat ngi. Tao de ublay. But song bat ngi, but penlong yang ngi unong job ken. Dala de hingi long kinong syarem. Ngi rembet nganong fi haman ka benta. Hare habau mesim jong ublay one man hangi. Song bat ngi ma penlong yang ngi ban job. Amen. Ngi dala de ngi mla ban job. Hande da ngi long kinong job. Namang anong ye fi kumbayu hati la train. Dau tahu betrain ye hati. Hada do gapor badang ret balate. Hati usah syukur nganong ye pi. Hau tang mohut. Hadu dah lahir usah syukur. Ngiro bun sing ila usah syukur hau setan. Banong ngidei nong pop. Ngidei ki bala syarem. Ublay isu yang ni. Ublay ula isi yang ni. Ngamtep hakan gapor ye pi ngang lale pop bun ba. Ublay tu unum pediang syuk yang ah. Kata dia gajik syukur. Bar usaitan ukwa ban syukur sa yang hang ta. Hari hakan dia singa kwa banong ye pi. Ublay udah kecingit. Amen. Dia nak mengatakan finda pulih apa ke Bible nganong ya pi. Haga gospel jong Markus kelenong ke benriu terkot ke basau punyo ter. Pinda yo hang ni bagi senran jong Jesu kidan ha pedeng nganong ya pi jong ke durio. Haba ke ke be persyak ke Bible ke Jesu dan ha jangai naki. Hanre yo yaki. But one ban yat halor jong ke durio. Ngi tek iso ublay jangai nang ya ublay dan ha jan jong i. Badu yoi yang ni, badu tip ya kila air kiba be persyak yang ni. Udah tip ya kita kila air kiba ya le yang ni. Badu tip bangingim la ban ya le. Lada fi pule naga gospel jong Markus kringin ya pej hakan ni por kiba mental nong kiba henrio. Pina pej hakan tu ka jaka bakini ki senran ki jong Jesu kila ya le kat bala ban king ya kata kalian ken. Ban ya sakmat ken. Henry ka Bible ka ong ba kimla. Kau angkum tak ada kau besar video kau habala janmian kata kalian kalau dan hapadeng ke duriau utia tangway breu hak rengkau ulayoi te yaki baki sitom dah ka baki yaking nabakala air ka be persyak yaki ke Bible kau ang ba Jesu udah yoi yaki baki dah yaking bakala air ka be persyak mau Jesu yoi yang apa dia piro yoi bakata ka jingele ka doi ka be persyak yangi Kababe persyangi la persanggat ba persyangim pai jono. Haba kala air kabe persyak. Ngai klik kidon kita ki bangai itu kana. Mo anda tena po mau dun ki haba kala air kabe em. Ni haban syak si ba kala air kaya lami kali ngim la bani le persyak. Bateng teng le ka pensang ngi pelun haju si haju ki ong hang te hapo dam side ni hapo umiam. Ki ong ki kala tang ngim le persyak kala ban kala. Kalong kumjur teng ka jingim jongi. Upamanu ya le ingi hadu kata pengiyat haju si haju ngimpai seno-senoro. Kata kala air kabe persyak dei hang tau try wang nganuan. Bar nganiat hak kata kala air. Bar nganuan hapi. Bar ngan saya pi na kata kala air. Bar ngan panpoi api. Syaka jaka bapi pi dei panpoi. Amen. Dei kata kitab Isaya wangan beten ya pi dak ti gamon. Bat ngan yalam ya pi. Amen. Nama kali ka pertai beli piste bi klung barabor pinda yat pi beten be dak ti da. Nanam. Pin beten be dak ti yaki. Bat pin yalam yaki namar beli pitep babon ki kali. Habayat surok. Utrai utep hagane ka pertai bonjing pensoi. Bonjing ele wangangan beten ya pi. Amen. Ngangan beten ya pi. Hari teng-tenging im treban ai ka ti jongi. Nganang banya ji long tu klung pe ba. Ki klung si denam si pelat nyok ti. Nganyat hi denam. Hari kibek pak sesu bat bet. Aku au no utrai bat bet yang ni. Dia utrai bat yang ni. Ni pat dia utrai bat doang ngan pelat mah. Pi pelat yang ngan ngan pelat je pi. Dalai le ngan pelat je pi. Wat la da jiakat bajia ngam tre ban pelat je pi. Namar utip teh ya ke jinglong ke jongi. Namar ngi em nganong ye pi. Ngilong ki ba ba. Bat bun sen em ngi kwa ban pelat utrai. Dia kata kasi Timothy Paul wang ar Timothy kelenong kaba ar ke dekat kaba katwe kat ar wang kani ke ketin kaba shisha namar ladang ngilong ki bayap lembat u nginyo im ru lembat u ladang ngiyai sa ngiyai sen sha ru lembat u ladang ngin lan ya u uru un lan yangi ladang ngi ki bamne u yai sa ma u bayai ne naba umla ban lan ya lade ladang ngi
ngimla banyai sa bat ne banyai ne bat handai ka Bible ka ong bo utrai te unyai ne bat unyai sa bat ngi. Amen. Utrai umla ban ni kata. Namaru deu jingi jungi. Uit palat yangi. Uye no ika bendai kata yu Jisu kram penyap lamba bas den pasi. Balai fitip. Das den pasi ka ti ka long kum ni. Ka kajat ka bait kum to ki ong bait. Ki to. Dia kata balai kram penyap das den pasi. Nam balai kram krai kle yu Jisu. Pim jubu ta ka jingkali. Balai don kam ban sat deng pna yu. Ban pen per ya ka ti ka jong kum ni. Fitip balai yu. Baka peni ka jing e bo kwa kedup yang ha ba dia pi. Amen. Amen. Bo kwa kedup dei nama kata udah tip banuan hakano ke por ba maniap. Bo un peni ba uit yang i. Uit yang i. Dei nama kata warja snam shwa wadon ubreu bepang lai po prasnam. U Jisu pat syam la ka uneu lapang. Uneu breu mla balai jau Jisu wan ha ui. Pina pulih ke gospel jong Yohanes ka nong ka basan. Bo uneu breu mla balai jau Jisu nama rupang la lai po prasnam. Usong hagajan kata ke kerdop lang berot. Ke bekot ke Bethesda. Usong hagata ke pung anong ebi bau la no bau nyo ban jom hagata ke pung. Ban udan barki babon kinong pangum la ban lai su Jisu. U Jisu wan hau. Ngala banong ebi. U Jisu wan hangi. Pon sen ngingim la taban poi hau. U Jisu wan hangi. Dei katat. Honong fikidon bakal la bamut lambai tu handle. Nek mak yo iti pamphlet akti jong ki pulih ki kelak bemut. Kidon belamba yo sngau kum ne lambaka TV ne lambaka YouTube ki yo. Kidon lamba yo sngau ke singalap. Da kan no ka bantah fiti ka ditangka wai bo blai wan banong ngakwa banwan happy. Amen. Dia kata wong lem dala ya lap ya kan ka gospel baro man pen beraya ka jing e ka kubor ka baba. Ka jang utrai. Nama fiti ka prathai nganong fi. Kadon ka jing syukur. Ki breu kita nak jadi syukur bagi sengau bang ngemlong ay. Ngemla aban pendekut ya kan ika kenjuri. Ngemla aban pendekut ni ka telai ke bala te ingin undang red. Ngemla ka dika yeng jungi kamla ban kala. Kidan bong ni pastor ka yeng ngata tharai kanam kala. Ngong iki long ko mo Joshua ba pan banawang nga bat ka yeng jonga man syakri yo blay. Amen. Tagtang ngi do jing kerman. Namar balik ni ka mensim syukur. Ka telai yangi. Fitip. Kapelong i batolot aduk kata-kata. Ublay kulam tahu tolot yang i. Ublay tahu ngi bangin sensar bangin pendem ngon. Hari mentah syak pendem kala devi. Namar boleh syaitan syukur. Syaitan syukur hama. Kamensim jang kajing syukur katrekam. Pihak ban suntuk pidai kinong job. Amen. Pidai kinong job wong trai wong ada bai lupa ya pi kajing job. Dei mangi ngem pediang. Dei mano? Dei mangi mempediang. Namar balai ngim kuat. Nak mau wei syakri jong balai. Mentah orang berutrai orang hat bongke. La declare you pang cancer. Kam tam umlong suban keren. Ngayo i hot kila ai farewell ya hak stage mo. Ngak mau ngai tiga lamba ka God TV ki apa ka ulun ki ti sengalap ki ai farewell ki penkup you. Ngap kam lakut ke tu. Hadir ngai po Facebook ya labah. Namar balai usut ho teh. Ka stage kam dan show ka Facebook li kamelap hak itu por we lap hak stage daki lak ngod men hak por bu hak dong don we lap ka Facebook le daki nganong fi daki kerur we lap kita setan am ku angi men pas ngabjar ta ku abani yo pas ngabjar na malada ngingis ngabjar uang yes ngala syukur hal da fisu tho bo men sem jong blay don bat pi baru bo blay tep lot ya pi fisu tho bo trai uwan hai ba pi don Kumbawan hau ni bopang lai poprasnam. Pitip ngangek bahak kata kasngi bu Jisu ya nya kata kalenti bah kata ka breu ka bopang kalasnem ke bawan man kata. Ta Jisu mtepi. Ada Jisu kwa ba kani ka breu kan yo khia. Ngabu ka jingkli. Ngabaleu trai khum nei be yeng jong ka ma ban chu duai be de. Balai lai. Nama kata kan penjab burom. Ya ka jinglong ka jong blai. Baru blai ukwa ban penito ya ka di ke. Kat ars nem lapang. Katar ka pang ayo mi snam. Blai Jisu klamon doi. Nama rutip wat lada ka ing kala terkong. Hari men sem ka klan. Baru trai ukwa ya ka bakan mi na yeng bakan wan kata. Teng nging yo. Ni ngat telot palat wan ong ngalong klan. Ni siapa ni aja setan. Cakap bangin kerdam dia kata kitab Malaki ke ongkum ni ngini pet jangan ngapor.
Kadai ka bakadu syua bangkan poi ke gospel jong Matius. Syua bangkan don ke testament thamai ngini pe kitab Malaki ka ong kumne. Nong ka basau de khot ka balai. But pin your right yaki baman. Na bakin long ke de pe hapok ki slajat jong pi. Ha kata ka sngi bangan le ya kene ong utrai ki pat. Amen. Ulang ayo. Ulang ayo. De pe. Ulang ayo. De pe ngilem no. Bentar artatin akli tang gitar pitep ka joga jikli bikli laisen no brio artatin dai nam dai na. Sisto am ngim dan confident hala de. Pitep apa one mesim jong blay am one confident mangimlan. Dai kata yu Petros beri Yohanes kong las sangen no bari alap. Kim terek ber sangen namar ki confident how tau blay. So si nangi ngi sya berngam si sin ngim terek leit bay. Arsin laisen la berngam ngam terek jeseng shu. Wat tieng apa fisu tu pi yang nam tau try. Amen. Baka Bible kong bomban kelayu. Depai kerdam. Kapamut ada wan keren ya film. Cek. Nah, depai. Ong kum ta. Fisu tu am? Doi wei? Baman doi wei? Depai. Doi tang depai. Ngi tieng ya depai pat. Ngi sko bakam klan depai depai ban mangi. Fi tieng na bim tieng baman. Udang laman kom ya pi. Udang laman te ya pi. Fi dang telon. Fi long baklan. Ôi, soi tan đi vậy, được bay hả nó, cái gì trong nó, amen, mana berada apa trong phi, kham khao này mang cái cái perthai, cái address trong play đây mana, à, amen, hallelujah, berphi đây mana, nong, job, amen. Đây kata orang ni ngami okam ni ngata mi okam try kum ni baik kecil, melelai, saya okam lah tak propose nama berphi saya ay benda. Pi tiat kan di sini tu. Pim tiat am, tai ngoi blai ke Bible kong mi ka ba mat ke jan kup so hun. Amen. Man kusla ngam yo kam. Padam yo kam nai parwalok di tengah ta. Suk. Amen. Imei pa nomong ba mai imei pa nomong lanoro. Standar lawat lok tatem lali ai. Ngasi om ta. Ni pastor ngaku asam la ngalatrai. Ada patrai nai pat kwa. Namar kadon ka maintenance cost. Nanam dai. Ya, kadon na maintenance cost. Ha? Bila ban yo ka kali, ladam dan bai petrol mentoy ai ruem. Fisu tu em. Bila ban yo ya ka briu na yo briu, ladam dan maintenance tam long. Dai kata ubriu bam tre dai hok ban yo ayu. Ha? Ban bam kong ta de. Kata ka tang hing lok ni tarai. Yang ini dengan ipi ngayu i yang ni hari kasih jong i ngayu i ya kata kejing bah jong kime kikpa ngayu i kata kin aja baik kita tip ru ke ibu bang ukon nega kon amen mereka lok te tip re ulok ru tip re nenem don le mentah hari kasih jong i ngasong longo ulok wain kalau pali terengan rikon manga panai kot selai ngantep mga ngalayo i kata dwi dia kata keren mabilayu yang ngatrai full time ngau hey hayeng menrikon mga ingo kata di kami ketika kami menrikon denam kasuk hi menrikon ha oh kebaya bah hei nganong fiksil beriu ladon kon nam sutu bamla menrikso syo Amang ikan kibri berikso kira lam Malaysia bari. Dengoi dan porvi gini. Ngasutu pada bebondang samla. Adan kun dan porvi. Tingi kun main lampi kenaram dan porvi. Dera, ha? Dang samla di kata kiai, jingin merat. Pada berbela songkai dia. Lah kam temen lah het samla ki kun dan kis dang riit biang. Kajingit kam kut kira. Hari omla nganong ipi. Dari nama taktin jauh terai kong. Itu ada melodi. Ha? Video ile de video gay? Video gay? Ang ada address jang ublay yang ni pertai. Ada pet ya pi ki beriu ki de bani i ublay kan. Amen. Lada ki i basau beniat takin i no. Yo i setan to kali do kasau beniat dah. Ha, ada yo i pi sure kin i no. I ublay. Yo i be pi tro yo i ublay. Ha, layu i masih tenum bayu i ublay. Ada fisu tu pidi address jong ublay. Pi hap sutu kada nyak kali dan bah. Hai dan nyak bah pi cepet. Oh ya roy try.
Wala na pistoy baklay tu ro nga ban reke. Teng kwa ta ban juba. Si sin pila su tu. Hanai kan ba ta kan ko we. Ba phi dei ke. Kamu mat phi dei mani iu na phi. Ha? Padahal tu jurwa ai ka jing babre ukris. An i hanga. Yo i na phi. Amen. Ai ba ka jing babre ko jong trai ni i phi. Nama kam kra uta bran po jong phi ban uta bran ha ni ka. Pertai. Ha ka pertai don ka jing e. Ban ni ka jing e kam kra mo no. Trai. Ha ka pertai don ka jing pang. Ban ni ka jing pang kam kra mo no. Ha ka pertai don ka jing dok. Ban ni ka jing dok kam kra mo no. Ukra lot utrai te. Bertau trai don bat phi. Bara bau trai don bat phi. Wan ko slai ya ki e baro. Na mau tau trai nganong ya phi. U ai ya phi ya ka jing job. Amen. Nginget siya ba kanina kaktiyan na kanina kasi kalong siya ka jing kerku ha ka jim ka jong fi. But ai ba kata ka met ka jong fi kan long bet kata ka yeng shong ka jong blay. Hey bu man sim ko jong blay u shong ba ru khilai lot. Ngine let ban duai ba nginget siya utrai no yo ban kata utrai no yo pan kala shu ka jim ka jong fi. Hey ba kata ka gm ka jong fi kan long bet kata ka gm ka bay day ba ka man ka jong blay ka bayat ha ka kaktiyan ka jong blay. Ngile lang ni ko ha ka jing duai. Pa jing ba ban ng khoi karteng ka joming wan khama ka joming ne porting Jesus Christ no panim jingi. Trai ngi ai ngo ko trai nam tani ka kaktiyan ka joming ka trai. Ka kaktiyan ka trai ka badon bor ka trai ka kaktiyan ka blong jing im yang i we pi we. Ngi sungo siya ko trai ba kumingi ko trai Jesus. Me khot ko trai Jesus ba me jiet ko trai. Ba me penlongi ko trai Jesus ta ka ying shong ka jong men sim ko. Me pelongi ko try ka ni ka met ka jingi ko try belong ka ta ka temple ka jomi ko try. Hey woman sim ko jomi ko try yo ban shong yo ban khilai lo ko try. Bangi ai ngu sha ko try jisu ya ka ta ka jing panem ko jomi ya ka jing ai e ka jomi ko try jisu. But I begin so thu sha ko try ka e ka ba me mala let nam ta jingi ko try. Mala siu shi sha ngi ko try da ka dor ba ko try jisu. Bangi penan buram me ko try ka ni ka met ba ka men sim ko jongi ko try jisu. Ba hey bangi don ko try ngin long sha ko try ka ta ka temple ka jomi ko try. Hey ba ko try jisu ngin ai ko try jisu ka ta ka jing ro ko try ka jing khnia ko try jisu. Hey ba ko try ngin long ta ki mau ki ba im ko try jisu. Ka yeng ka ba kan jaman sim ko try. Ka jing long ling do ka ba khoi ko try. Ka ba ai ka jing khnia ko try. How blay dau Jesus Christ. But I bangi nang long sha ko try jisu. Hey ba ka ta ka yeng hey ba me don ko try. Hey ka jing pa slek ka jomi ko try. Ka bor ka jomi ko try. Man sim ko jomi ko try rung yo man khilai lo ko try jisu. Ha ka ni ka met ka jongi ha ka jim ka jongi ko try. Ngadwai me ko khu ko try jisu ni ko po ko try. Ba kum juro ko try ngadwai me pen khia ko try ni khon ki jomi ko try. Ki ba yak ni ba ka jing phang ka jing stom ko try. Ka met ka jong ki ko try ka ni ka yeng shong ka jomi ko try. Ba ga nget ko try me kta me pen khia ki ko try jisu ha ka ni ka sngi. Ma me long ma me ko try nok shna jing phang ki jongi ko try jisu. Me ong ko try ba man ai biang ka try ka ta ka jing ko jing khia ko try. Ha ta ka met ka jongi ko try. Ga nget ka ni ka sngi me pha ka khtin ka jomi. Leng ba ka jing snam ka jomi ko try. Ni pen brai ka jing pen khia ko try. Ha ka ni ka sngi ko try. Ha ka ting Jesus Christ blano panim jingi. Amen. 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 Ngin sha ba ka ni ka khtin ka long sha ka jing khu ha ka jim ka jong fi. Ba yo dana preng jong fi ka ni ka sngi fi dang kwa shu ki jing slok. Ne fi kwa ki jing duai. Pila ban phone ki number ba fi ti screen ki jong fi. Ne fi la ban wan kan doing issue ni ka office jong ka potnet. Ka ba na pa pa no thmai no kriam. Te tar ru binga sham yang pat awai ka sngi. U blai ka jing sok nor ka lamat fi baro. Amen.